Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sha kane ka channel Ki Sawa Ïom. Te mynta ka sngi nga don hangne hapoh Bijou Cinema Hall ha kaba nga wan ban sakhi ïa kane ka film Dukhi. Bad mynta pat nga don hangne bad i Bah Bankyntiew Lyngdoh Nonglait napoh shnong Lawbyrtun mo. Iba dei u nongthoh ïa kane ka script ïa kane ka film Dukhi, bad ha kajuh ka por phi shim ïa ka bynta ruh mo. Kane ka film komedi. Kum shim ka bynta komedi. Ka mut phi trei mynta komedi. Oh, nga shait ak hi man ka por. Ha film YouTube, ha YouTube. Ba. Tang ba mynta la slem ju. Hai, hai. Te to ngi ïa poi beit sha ka film Dukhi. Te to ïathuh shuwa ïa ka jingsngew jong phi kum u nongthoh ïa kane ka film mo, u nongthoh ïa kane ka script na ka bynta kane ka film. Phi sngew kumno? Namar mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba pyllait paidbah ïa kane ka film. Oh, ha ka jingsngew jong nga, wat la ka dei ma kane ka script kaba nyngkong kaba nga thoh mo. Ka dang dei ka sien kaba nyngkong. Oh, ka sien kaba nyngkong ba nga thoh. Oh, wow. Script film. Tang ba haba nga peit ma nga, nga da sngewhun, nga da sngewkmen ba ka long ma, ka long shisha ka lah, ngi lah ban pynmih, ngi lah ban pynlong kum ngi. Nga la kylli jingtip nangne nangtai, kiba ïa wan ïa peit, ïa wan ïa kylli kumno ka long. Ïa ka biang. Ka biang, ka best. Te shuwa ha ka por ba phi thoh script nga tharai, phi ïohi ka dur kaba, phi ïohi ka dur, ka dur ke lah ban ong kumba phi ïohi ka film. Ba mutdur. Ha, ba mutdur mo, phi ïohi kata ka imagination jong phi. Phi ïohi ba phin da lah peit ïa ka film mynta ka long kumjuh ne ka ïapher na ka jingmutdur jong phi bad kane ka film ba mynta? Katkum ka jingmut jong nga bad ka jinglong jong ka film ynda la pyllait, ka pher hi mo, tang ba wat la kata ka, wat la ba ka pher ruh, ka itynnad ha la ka jing, namar ha ka jingmut, ka bun ba ka jingplan mo, ka bun. Tang ba long ynda la pynlong pat te, ka la wan da kawei ka dur. Tang ba ka story ka dei kumjuh ma. Ka shu pher noh ha ka jing kum ki dur. Ka jing, ba phi ïohi ha ka por ba phi thoh kane ka script. Ha ka por ba thoh te ka dur ka wan da kumwei. Tang ba long ba ka story te ka ïaid kumjuh, kumjuh ka dei. Te long, phi lah ban shu ïathuh khyndiat ïa kane ka film Dukhi. Ka thew shaphang kaei mo, ka thew shaphang ka jingïeit ne shaphang ki kynja sosial ne shaphang kano kano ka bynta, ka thew shaphang kaei? Kane ngi khlem buh kyrpang ruh mo. Ïoh tang ba ka don lang. Ka don lang mo. Ka jingïeit ruh ka don. Mynta ka fight ruh ka don. Long noh kynja kput kumte. Kput ruh ka don. Mynta ka jingbabe ruh ka don. Ka dei ha ka, ani ka la long all in one kumba. Komedi ruh ka la don, ka la don lang kumba. Tang ba baroh pat de ki scene kiba ïoh kein. Ki dei beit kiba long beit ka bynta jong katu ka story beit. Ym don kawei ruh ka scene kaban ong ba kan dei kan long la ka jong te. Kan dei beit ka scene man kawei ka scene ha kaba dei jong kane ka film, ka long beit ka part of the story beit. Balei ba phi ai kyrteng Dukhi? Namar la sngewbha ka kyrteng la sngewma te. Dukhi mo, sngewma. Te balei phi ai kyrteng Dukhi? Ka main pat de, main mo jong kane ka jingmut jong kane ka story. Ka dei ïa u main actor mo. Main actor. U main actor. Main actor u dei u? Sonny Bosco Shadak. Sonny Bosco Shadak. Kumba ngi tip ïeit kum Baduk Juban Ksiar. Ha, ya. Ka mut une u dei uba dukhi. Ha, ka jingkylla dukhi jong u kein. Na kaei ka daw ba u kylla dukhi, nangta ka jingduhnong pat jong u hadien katu ka jinglong jong u. Ka don kumta ka story. Ka main te ka dei beit ïa kata mo, tang ba ki don lang pat de, ka jingïeit u don, ki ïoh ki bun kein ki. Ngi kynmaw mynshuwa u Bah Sonny Bosco mo. U ak kato ka film Juban Ksiar. Ha kato ka por ïohi ba kum u briew uba jai jai. Jai jai. Uba kloi ban ïaishah, uba sngap ïa kiei kiei, bad uba kloi ruh ban sacrifice na ban shah shitom na ka bynta ki paralok mo. Hato ka jinglong jong u ha kane ka film ka ïapher ne ka jan ka ïasyriem na ka character jong u? Ka la long opposite, ka la long la ka jong. Namar ba hangne ha kane ka film um pyrkhat ïa kiwei, um pyrkhat beit tang ïa ka jingkwah la jong. Ka por mynshuwa u pyrkhat ïa kiwei. Mynshuwa pat de u pyrkhat ïa kiwei, ïa la jong um pyrkhat, um pyrkhat shuh. Ïa kaba mynta pat de ka la long noh, u pyrkhat noh tang ïa la jong, ïa kiwei pat de um tip phi long kumno. Ha ka por ba mynshuwa mo, u Bah Sonny Bosco ha kato ka film Juban Ksiar. U ïa lang bad i Chelsea Diengdoh. Mano ba shim pat ïa ka bynta ka actress, ba main actress ha kane ka film pat? I Sherilyn Khongwar. Sherilyn Khongwar. Ha. Te. Mynta i don sa iwei ruh i, namar i don arngut actress. Actress mo? I Meda Basaiawmoit. Meda Basaiawmoit. Ka mut tang ba i main character i dei Shirin Khongwar. Ki la long phiah mar shiteng ka story ba. Shiteng bad shi, mar shiteng ka story bad u dei jong Sherry, mar shiteng dei jong i Meda. Ka mut ka dei ka bynta ka u main uba haduh ba sdang haduh ba kut dei u Bah Sonny Bosco. Ha, Bah Sonny Bosco. Tang ba kum uba dukhi pat ha ka dei ka film. Uba dukhi. Ym dei shuh ba jai jai kum ha Jubon Ksiar. Ym dei shuh, ym jai jai shuh. Ym jai jai shuh. Te, to, kaei ka khubor kaba phi kwah ban ai sha ki paidbah ha kaba ïadei kane ka film? Ïa phi don kano kano ka khubor ne ka jingwel sngewbha mo ki paidbah. Lada ki don kiba na ka liang jong phi kibym pat wan ban peit ban sakhi ïa kane ka film na kaba la release na ka liang jong ngi. Te nga kyrpad da ka jingsngewrit to wan sakhi da la ki jong ki khmat kumno ka long, kumno phi ïohi. Ynda tad ynda phi la wan sakhi da la ki jong ki khmat phin sa tip kumno ka long kane ka film. Hynrei sngap ïa ka jingsngap jingong jong kiwei ka best kam best ïa kata te ka don namar ki briew ki don ha la ka jong ma ka jingsngewtynnat. Ki don ki bym sngewtynnat, ki don ki bym sngewtynnat ruh te tang ba kiba kwah ban wan peit, kiba kine kiba shait sngewtynnat ban wan ai jingkyrshan ïa kine ki film Khasi na ka por sha ka por sngewbha da ka jingsngewrit nga kyrpad ïa phi. Tang kata. Te to khyndiat mo. Nga ïohi ba mynta ka sngi ki briew ki la ïa wan, ki la ïa bun. Te phi ïohi ba kane ka, ba kine ki sngi ban wan ki paidbah ki nang ïa wan ai jingkyrshan shuh shuh ïa kane ka film. Namar ba la mynta ïohi ka sngi sdang ki briew ki la ïa noh bha mo. Na ka liang jong ngi kyrmen beit ïa kaei kaei kaba bha mo. Kyrmen ba nangne shakhmat lashai lashisngi ruh kin dang bun kumba bun mynta ka sngi. Te paralok mynta ka sngi na ka liang ka jong nga ruh, nga wer sngewbha mo ba phin ïa wan ban peit ïa kane ka film Dukhi kaba dang ïai pyni hangne hapoh Bijou Cinema naduh mynta ka sngi ter ter mo ha ka por 11 shiteng, 2 shiteng bad 5 baje bad 7 baje ynda miet. Te nang ïa wan ai jingkyrshan, nga tharai phi kiba bun hi namar ka channel jong nga kaba bun hi kiba peit kiba dei kiba kyrshan football. Kiba kyrshan football. Kiba kyrshan football. Kiba kyrshan Messi, kyrshan Ronaldo. Te nga wer ba kumba phi ai jingkyrshan ïa kine ki idol jong phi mo. Nga tharai phi ai jingkyrshan lang ruh kaba dei ka film Khasi ruh. Khnang ba ki nongshna film jong ngi kin nang ïai kiew mo shaphrang. Bad kan long ruh ka lad ai kam ai jam lane ka lad ban sei ïa ki sap ki phong, ïa kiba don sap na kata ka jaitbynriew lane ka ri Khasi ka jong ngi mo. Tang kata hi, ngi ai khublei ïa phi baroh, khublei shibun.